khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. Ka Rotary Club Jowai ha ka 19 tarik u Jymmang 2022 ka la pynlong ïa ka jingïalang pdiang burom ïa ka jingwan ïuh kjat u Dr. M S Konwar, Major Dana, District Governor 3245. Bad ïa ka jingïalang la pynlong ha Infinity Conference Hall, Maralong, Jowai. Ban pynsah jingkynmaw ïa ka jingwan ïuh kjat u District Governor 3245, ka Rotary Club Jowai ka la pynkup burom ruh ïa ki arngut ki khun ka sor Jowai, kynthup ïa u Ma R Konel Phira, uwei na ki nongthoh sur, nongpynmih phlim Jaintia, bad u Kaitor Bananam. Bad ïa u Ma Ram Kynjin, uwei na ki riew donsap ha ka liang shna tiar shna tar, bad u Nongoh Shrongdur. Bad kine baroh arngut ki dei na ka dong Panaliar. To the First Lady. The following members also donated towards the Rotary Foundation, namely the Secretary of Rotary Foundation, Rotarian S K Lato, 100 US dollar, and the chairperson of the Rotary Foundation, $50 only.